Natharai bona preng jung phi giblai ya kane ka video ba wavering do kabalang Catholic na Kerala la yo ban pensange ya ka jingthumu basniu jong wayurang ba pamut ban penon kam bakla ya ka Eucharist bakhoj ka jingi jong tau lingdo kapan ya ka jing husier bat ka jing start ka jing katkum ka video na po ka CCTV camera kapan bahadian ba lingdo la ai ha ya ukpu how tau brio utau brio ula clean ka ktien jing baru ula bat halaki kiti hang tahi ulingdo ula chimno na ulingdo ula khod ya utau brio hadin balada mas baru ula pan map kane ka jingja kalapan long ya ki babun ki Catholic bat ki pait riunget ban ai jingiro ya ulingdo namar ka jing husier bat ka jing burom jong ya ka Eucharist bakhoj kine baro kidei ka bor ka jong blai blain kurkhu ko doi phi